Explore Kapatisi TV. Puli MBBS ha India ne Shabar ri Maharashtra, Uzbekistan, Georgia, China, Philippines bat kiwe de kiri kidi kitop medical colleges bat ru hakador babiang. Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Ka National People's Youth Front Meghalaya State Unit Lingbakan National People's Youth Front West Khasi Hills District Kelapin Kubura Migi Samla Puli Jangathan Kiblawan Shakman Hakijing Puli Lingbaki Kardan Paper Yakajing Lang Pen Kuburam Lapin Long Bishops Hall Nongstan Hakabaw MLA ka Jawa Constituency Ba Wailat Miki Shilla Ulalong Kumukongsan Ringkar Ikajing Dan Langru MLA ka Nongstan Ba Gibril Walang Kumusembut Kongsan Kidukar ke NPYF Kisamla Puli Kikmi Kipa Bat Kiwe Hun ki program ki biadai buat ki samla bat kentiu khamtam ki kun samla ki jongi ia persyang na kapor ya sautana bagi don kinong yalam ki jongi ibara i jengai ya kane ka vision ka mentaro kadai ka jingyo i ka jongi bawo ngin penlong bagi penyai ka ba ka district te kublai sibon bawo ila ya kane ka jingyo i jengai ka jongi bat kentiu umdai tang ya kadong ma jong ki lawan seru sinong stoin ha ka ban kentiu la paraimen sim la ki kena khamtam ki samla jo ka NPYF ki badai nang ni na ko ka nong stoin bat ka West Khasi libro ko wei nga bin sim pi bagani ka jing start de fi ka long kong po de utoria kiuro ki kerdan ki bakham jolo nga ju kran man ka po de kani nilap ki nang nong stoin jo ni labon ki long doktor labon ki long engineer labon na ki wei ki fil harai bandon ha ka administration nim pandan tapi ibala yo at kini ke person menta so wasa kentiulam ya ke West Khasi ke jongi kentiulam ya ke West Khasi im se ngidon mangi yang ni kiba yarap ya pi ban yarap lam ban poi ban yo ita gilat ke deti lara pila pas kadis ke kamram ke jongi lo ba kumno ngile ba video ya kata kam ke bangi ko apa ngidon hamni nam ta jumpi ngidon hamni na ka banta ban pensultanat na pensai ke syuki ke jongi ngira hande na ka banta jombi ban kentiu ya kane ka dong na thai ni jombi ngira angnot ban ngira thram pala nga thrai ndai tong mangan man ki kini ki pa ban man wei po wei no stain la ko ban yo i wei gam siasa no stain de wai as akwa jire don se mono bom kwa mono mangan i wei to gam siasa no stain ladai ko por kala dai ko por nga kulasa krekot manoran hab shubudor saya pi nga thrai ki kini ki pa ki mudor saya pi pan poisita ngira anot si papa ngasong kuman ya ga NPYF di organize ka program ban aimen sim wat kala ban nong kabarit handai ka jing aimen sim Rikasi lain ya pa dari kabai bareng baca ikan men hendai langam yo isu jingken mau ya ikan ondu
san puingut service usaram idan argut kikna kibakros ya kan naik di above kita idai Badengkong idai imesa ribahal lendo kun jong i Michael M. Tatiang ibayo 93.5%. Hai Menteri Lako kun Jessica Glani Wanyang kun Bang Sharon Roy nak bentaban sekhi ya kenika facilitation program kaban pelong ban unkup burong ya ki khon samla ki jongi ki bala le pha ha ke secondary school living certificate but ha ka higher secondary school living certificate jong muslim ar cara rusa ngai kuble ya ke jingi don lang jongi ba Gabriel Walang i balong i local MLA jong kenika shnong Hajing sisa kum utrai sedong la dai banlong chief guest no mai tang ba ka jingi penbet mo ngam tip te ngas ngau komen bat ka jingi don lang ka jong i ka ai mun sem shu yang i dai ka jing tap ka lang phu snem ka jing khlat jong riu crowd jong ka jat ben riu jong i utirot sing ngas ngau komen ban ngai ku blei ya ka NPYF ka bala kan mau kerpang lu ya kan ka sgi kan ka por ni wan hang ni but recognize ya ka hard work ya ka determination ke jong pi ki kena ki bala trai shutong ban yo ya kini ki percentage